ka jingye khun yo drok sapo kani ke jala kamdei tang lengba ki pulit rei ki buju khun ba ki dei ki shnong ki thau pat hak jing khun bun sien ki shem ba ka an ka badan lupa ka te ka lai ki ka wei ne ki ni ki shnong ka balai khun yo drok smanta da bun tili ki snam ka dei ka dorbar snong phun muri ka bahap apo ka maulai tong dorbar bat kani ka shnong kat kum ka jingdon record ru ka dei ka bla pawnam ba ka jingbun ki nong di bat kum ju ki nong di droks hanrei kum bolong manta ka jingdon jongkita ki brio kala duna la dan jor bat ki por ki bla len haka jingyo bani kren bot president kaseng samla shnong phun muri ba hambot rani lapen sngo ikba bun ki jinge ki bolai kendu kata nadu ki por ki bomon chwa hanrei ki lapen sngo ba ka daw ko pendu ko pat ya kor kom tre kam ka jongki ka dei namar ba kata ka NDPS act ka bodan ka kata kalai ki kum ki nong pnya shnong hanrei kat ba ki nong di bat nong thiet casting bat ka jam wana kan junga hisimat ngada bong ni persya ha u MLA jungi beram jungi ba bright ba iwan apa kosong jungi ngala ong daladi hi kata ban ong ban ra ekani sya ka sarkar apo assembly ban ekran ni na ka benta ban ya ther e khindiat ha bai dei ba ka jingkerni jogani ka jingdi drok sapo ko jela ka jungi khamtam e ban ya ther halor ka NDPS act ka balong ka wei ka an ka batte na ka benta ka ni ki namta ka ni ka jingdi droks namta ka ni jingdi droks bat ha bangi ru kum kinong kit kam snong bangi la ju pet ngi ju ngam khindiat ha bai dei ka ni ka act ngi syam ba ka ni ka act ka long ka basting hadu ka ta na ka benta jong ngi pen man kinong kit kam snong ka kham jaka kan khia ye kan khia yo nong di ani ka khia pan kala pan ban yang ngi man te don ki por ba ngi hab long husiar ha bai dip kan ka ak ba ngi puli kan ka ak long pan man ba ngi hab long husiar ba unong di le ni unong the usting kala pan ban ni le dia kani ka ak long kamba ka protect pan ban ni unong di unong thiet yo drugs mendri ka te kala pan man ngi kinong kit kam snong ni pet ban khun bersya te ngi kerpat ya kani bat aku mangal aumentan ngi kerpat ngi ra kani sya ka sarkar ngi da kerpat ka sarkar ba habadan ka assembly ladagi aila tang siteng kanta bagenya ther habai dei ba jing kerni jo jing di drok sani hapo ka jela ka jungi tang siteng kanta ngathrai ka jing kala ka bobon ngi yo bani ina ka benta kani ka jela ka jungi nam ta kisnong ki thau jungi baro i ya kani hi dan commentary lang deki bor snong bor thau baro deki sengi bahar kom ki badan hani pok snong thau jungi hapo kari ka jela ka jungi ngi dan kam kham tam e ka government hi kan shem ya kani ka initiative kan shem jigit kli ba maka khana mungin la ban pelat no ya kani jing di droks na man ki snong ki thau jungi